Jingpule na ki kam jong ki apostol kelenong kebaar kadkhot laipun riu hadu sau pui. Baro ki pat Israel ki dei bentip shai kedar payau ne u Jisu yau ba pilasa narbna u Blei ula penlong u kinran ban u Mesaya. Haba ki pat ba kilayo sko ya kane ladungak ya kedo nu jongki bad kila ong ha u Petrus bad ki wei bad ki apostol. Ko para ngende kumno u Petrus ulo ong haki to kila kabamon bar wei pa wei na pi unyo baptisma haga karteng u Jisu Christ knang ba endup ma ya ki pop jong pi bat pin yo pdiang ya ke jing ai jong u mensium bakui na ba dei hapi ba Blei ula kular baraki khun kikti jong pi barhaki to baro ki ba hajngai habaro ki ba u Blei kenrat jongi ula khot shalade u Petrus ula kren pen I haki bad ula kentu yaki dabun ki ktien u ong do pelan yala de nagane kapateng benriu kabala sakma bun naki kilanget ya ka khubor jongu bad kila yo baptisma kumbalai hajar ngon kila wan ya solang ha kata kasni kaktien jong utrai kasam lai pulai kadkhot saudu san khatra hadu arpo ban arpo ar naba kaktien utrai kalong kabashisha ki kam jong utrai ki bala banshanya utrai u iye ya kahong bad ka jingle ho kaperthai baro kadam da ka jinge jong utrai usumar ya kito ki batiang puram yo kito ki bashanya ha ka jinge jong u pelat im yaki na ka jingyam uripen im yaki na ka nemsniu ka mensim jongi ka apken men ya utrai ulong ka jingyarap bad kasti jongi to ka jingi jome a try kan group yangi ki ba shanya lon hame ka gospel kat kum uyo anes bukhuin kalanong ka ba arpho kad khot khat wei hadu khatra ka Maria pan kala yeng habar ka jintep ka yam kad ba kadang yam kala dem ban pet support jintep bad kala yo I arngot ki angel ki baryam li ba ki shong uwei hakli bad uwei hakjan hangta haba ladon kamed u Jisu ko kong balei phiyam kila kili yaga kala jubab kila ra no ya utrai jonga pat ngam tem hangno kila bu ya u Maria ong kumne kala phaidien bad kala yo I ya u Jisu ba u yeng hangta Henry kamte baudei u Jisu kong balei phiyam u Jisu ulakli yaga yano sha phiwan kalanang perkhan udei unong sumar kper kumta kala ong hau yo dei ma phi ubalara no yau ko ba hayathu se yanga hei phila bu yau pangan le shimno yau u Jisu ula ong haka Maria kala phai wak shu pat kala jabab ha ka Hebrew Rabboni kabamon konong hikai kenyo wat nom so yanga u Jisu ula ong haka nambar ngam pat lik phai sha ukpa Henry khile chiki para jonga pat yathu haki ngan lik phai sha ukpa jonga parukpa jongpi Blei jonga par Blei jongpi kumda kamaria Magdalena kalet yathu hakisenran pakala yo I ya utrai bad ba ula yathu haka ya kane ka gospel jong utrai